Alright, World Cup is almost here. Anyway, let me try this spin. Anyway, wait. So, FIFA World Cup kelajan and football fans are really excited about this event. Everyone's ngaru. I'm very excited about it. Nay mundur mo phi ka favorite country ka ba phi support ka poi ha ka final. South nem phila up na kamta ka ni one single match ndrai ha ka last minute u referee u bakla ai ka decision ka jong u but ukum ai penalty ya ka team ka ba phi support. And because of that penalty, ka country ka ba FIFA support karem ya ka World Cup. South nem. And such a disappointment. Kanlong ka ni sep ay kata ka up World Cup kata ka pay World Cup ha ka final sendan jakum ta. So do Mynsiem sendan. But kani ka perkenau yang ba ka sithi ka jong Jacob ka perkenau ka ong ba. Kandai tali ki hukum la FIFA ro FIFA kala tangawai. Kala le no ay kata ka jingya lenti jong pi ka jingnya. Ti kumno ngin ya lenti ha kajinget kumno ngin shimi ki decision ki jong ila dat baklatang hisien ru kalalong kajing ma ya kajing ya lenti kajing ha kajinget ka katin ka jong blay ka pangan mau sam shispa ka kandai ba ka bible ka katin ka jong blay kalong ka syarak ki kechat ki jongi penon kam ya ka yo pi bakla ko tu bakla ngam tanhap ka pol